Compare lapidang pule ne pila pep school ka ITI Nongpo Riboy District ka IJ hikai ringkat ke stipend ban pentibit dilade ha ka kam plumber, welder, mason, dressmaking bat QA. Ban register pun hagine ki number kendai lai pralai not sau pra kendai san kendai lane pra iwe kendai pra sau kendai arsau. Ka jingi kendu jinge jongi kena school ka Umroi Nongra Secondary School na ka daw jong jingpei ka tenum jong yung school ka balapan kala long ye ki bor pnia school ban pen long school ha ka wei ka hall ka ba om syam la singa nyegi kena school Henry ki bor pnia school kim syam la ban le ei ki bor shnong kila shimi ki sinjam ban yara pensena ye ki tenum ka bala jot rathai bat ka ba om long shu ban dang pensyong nyegi kena school kam tam ha ka ne ka por slam kabala penlong ru ye ki bor pnia school ban pan jingirap lane pensngo pensngam shigino yalam jong seng H&M Riboy District hagaba menta gasngi kirkhot jong seng kilalek ban poi ha Umroi hak ti school ban ra ye ki tin sop ying ban ai jingirap shigti school kabala long ru ha gasngi kabagi bor shnong kidang penlong ya ki jing maramot ye ka tenum jong te ki jing school ya ka kenhon kirkhot jong seng H&M Riboy District lailam do ba Justin Mashering ubri secretary baru ba kraw perkhat thongni ubri finance secretary ha ka jing don lang jong education secretary uba abat skam singkli lemru bat kiwe kirkhot yegini ki jingram ka seng kala IT show Bobu Precious thank you ubri head teacher jong school ha ka jing don lang jong rang ba shnong uba president roid khar lembat kiwe kumban syukudew kendian baga school Umroi Nongra Secondary School kadek silam IJ hikai bat IJ sekri yagi khna jong di kathan ka basdang ban IJ hikai na do kelas 6 hadu ke kelas 10 bat gi khna school kidon kumba arspa ngut tam ai habang apit ya ka ka bangayu I menta ya ka jinglong jingman jong ka building kat kum ka jing stu jong kampat ikop sisa ba kata ka building kala ban ai ya ka jing kai hadu ban apoi ka secondary school marbangi I bagi yeng ru kidang red nang ta kitin ru mo la ban ong no kimde ki ba biang ki quality te hendrai ban pen bha ban pen itnat la ne ban penwandur ya ka jing te na kaliang jungi kisang balang nginom la ban le marbangi ngidei tangki nong trimon sobha habai dei bat kane ka benta ka syong ya ka government bat ka sarkar kumno kan le te kandiat asukwa ban batai habai dei bat ka jinga ilti jongi kum ka seng namarba yangi ka seng H&M Riboy District la pentian sma yangi haka laipo trik jong bunai me te kamut ngi nang long kibat mai impat de ki ba la rim bat ki ba la rong ba ha ka perkhat perdan lene ha ka tre ka kta ban peniar ya ki jingirap ha baro gadang ba than Riboy jongi den re lang ba ka jing ya tre lang jong pi ki nong tre kam snong bat ki riu pai ba nang ta ki nong ke school ba pher ni sala ban le na benta jongi kum ka seng sa ki badon kam ya ki jingirap ngan ong ye pi baka kiseng balang hi banyarap sakino kino benta kasem jing nomor bangi ngimdei kita ki bala ban control ya ka mo ya ka pisal ne ki skim jong ka government hendrei kumolong menta habangi train nang meta pai ba ngimbang se bangin long kita kiseng balang kinong ai jingerap sau pai ba hendrei ka kamram hi ngi suthu ba ka dei ka kamram jong ka government ban le ban pen bha pen miat na benta ki jing mentoi jong khona ki ba pule hagano kino ki school hagidong kithan jongi kumba isa ilai thu ya nga bahakane ke school ki kena kiladon kumba arspa duna khandai mo arspa khandai phusan ni sispa khandai phusan tingi su thu ba kino ki kena school hi kimdei tang nangane ke chnong ki wan nambaro ki keleng ki gine ki area ki badon marjan markhap mo te kumta na keleng jungi ka sengru ni so ban karpat lane ban kentu ya kita ki bor badai khmi badai pej bakin pai khmat lem syakane ke school ban le khenang ba kini ki khna ki bawan hakane ke school bikin yo ya ke jing hikai ke bapura kumbalong mentangi I ba ki khna school ki hak ban syong hak podium to lada ka beneng karang ya kata kamdele to lada ka beneng ka slap kamut kan thut sibun ya ki te kum habayade bat kene bentaru ngaso ban kerpat ba
wala dadon mono uruk simet rumah ubala ban pai khmat sakum kine benta makin sobha ban penok da kajing kulit mensim wala da long kumbaong irba senong wala da kalong ibarit lane bahe long kajing kulit mensim jungi kansa perto hi sakmat te na kalyang jungi kaseng ngaso ban panmap ipi yol ase mo ngi ba kajing don kam jung pi kalong ka babon kumba irba senong i thu ba ite ki ite kat te kam dei na ka no ka skim ka bakiyo andre ki su contribute hi para dekot committee senong te andre na kalyang jungi kaseng ru ngiso sen perkhat nomor bangimla ban yarap hadu kita ki ibenta ki bangila ban penbit penbiang pi te andre ngaso ban panmap na pi kum kina galam senong kino hikai hakajuk upor nomor ba ngidang dei kumbang ong ngidang dei ki badang sukhasan gatnat mo ribhoi te andre ngisu yarap kat ibadon kabor pi tengah so korpat pi papinam so halor kane kumba PE menta idan pedeng ki jing don kam ko bakhra ko baki khana school ngimpat yo ban syong nakadaw ka jing duna hakaliang jong ki bobon ki liang ka ba kum ka school ki yo ban kendu anang kadaw jong ka jing bomdon ka kamra ha ka ba ka kamra atli kamra bangi judon ngila yo ban aino syakani ka stem lab pat chapo ka computer lab te ngimban sin makitu kilong ki badon kam te haka jing don kam jong ki ngimban sing haban pen shift no yaki kawe hati hapo stage but ka kiwe bedang syong hapo kamera temporary kat ba ketika ya ki kam ki bedang ya chakmat kadang ya te ketika kamru la don haka jing no senyang lang kepada naka lian jong kabor snong kat kum ijing la ki donation ki banani natai pat naka lian jong ka school haka jing pan jing arab na we na ki dekhot ki jong phi naka central body tingleyo an pasat ngai khublei sikade ya ka sang jong phi ki bayo banwan sakman wallahi bor baret bat hipor berlingkot kayo banwan ngai scam kan long jeng ker khu ya ka school ka jongi te nga na kalyang jonga na kum head teacher jong ni ka school nga ai tang jing ai khublei phi baro ki dekhot umju ru ya presiden rangba jong ka seng uba don kamen siem ban yo ban ai ka jing arab ya kan ni ka school ka jongi te ka benta ka basa ka bang yo ban ai ka jing kran walai presiden imdan ndai don rang basnong ani ka por te ka ba ar ka benta i nga IT herang basnong ibadai kupa jong ani ka snong khat jong ka managing committee buat batip bahai ki ek bar khat jing duna ka ba kum ka school ka dan pedeng ka jing komen bat dangi ai khublei kerpang na ka benta jong pi ba ka por ka balangkot yo ban penbek kemni kumala pio i laki jong ki khmat ka jenglong ka jengman jong ka school ka jongi ka ka school inilah persiang baniane da ka bor jong ka senong oi na ka liang sarkar inilah persiang baniawat ban pan ki jing arab abadi kamra school kamra skal kelas kumta terter re ngimpat yo kanu ki jing arab na ka liang ka sarkar ini persiang hi dai bor barit na ka liang ka senong PE kemudian ke Bakalong ketika building ke mengite hajurong mentaru kamde ka skim ke buan nono bangi ban sedang dari da ka jiya persiang hadin bangila bon ki kena school kamera school kala duna re ngimbang se banya se bormet katu kat ni ki ngut ki khot senong ngai khublei ki mala res da ka pisah simet kaba ban sina ban ra bang te kamera lai kamera ngin sayo te kaba hajrong ki sei bormet de haju ko por ngai ko boleh pada MLA dang men sisngi dang wan banwan jurip banwan instruction yang kena school ko jungi da ka mesim ko jing kelut ilayo i bi kena school ki susyong te po state kabang ijuk pelong dorbar ijuk pelong dor program ibobun ki program yang ngiyo ban pelong kate jakan ring mentangin hab ban pelong kelas iki kena school jakat no kajing songla rai na kaliang kesunong jungi habing yu i ban long kumte kat no kajing songret mesim jungi kum kinong elam apo kesunong kamtam kinong hikai de namar kata kajing yu i jingai ki khot sunong bat ngi kinong elam apo kesunong nimbang se ban hab ya sei bormet ban te kita gijing dan hadin
bangi la dep ban le kumtai lawan inspection MLA men cisngi MLA yo I kata bangi kalong ke sisya ke isang sot ini ke school ke jungi jadi nomor kata ila penbu ini ke skim belum riulak nama ta jong ke school mayong ma kila ban pendep kloi nomor ngai isne kini kena school bikin syong kumne ha kelau kabamdei ke jaka ka bakin syong reki baplikin ha ban syong dan ini nomor tang ai kublei kerpang re MLA bala yoi ilawan kemat lajong ila isne kena kesenong jungi kena school ber ila yarap ru kata skim yang ngan sabu skim manga to pinang ya treasure ham ngan ya trelang bat pi kit khot senong lengkap bat ka managing committee ka MC jong nek school dengan ai kublei ya baru kiba don bentalang ban ya kersian yang nek school naduk ki long kemi ki long kepa ki bapa ki khun ki jongki hapok kini saudong jong ni area ki babun ki bawan kani ka them umroi konsensi la bandong ki masyabar ka konsensi ro ki bakham serum ki apa ki khun jongki kani ka school kani ka school se nda ka jing kersian bormet na kaliang ka sunong ingila ban pelong haduk kani kemba kalong haduk mengina la ban penkiu ya ke kerdan naduk ka mensuang tang kelas 6 adu iet andai hadin mengilai perkap sani maha daga managing committee la ide ban penkiu saartli ban upgrade ya ke kelas dengan layo pat ya ke 9 10 ngarung pat haka secondary jadi nomor kata jing tre suptom kinong hikai ke bi ki jungi ngila kumne ban ya penkiu ni ke school ya kamtam kerpang namta jong pi kum kaseng HLM ki bala yo I jengai dei tang ma pi le se ka sen ka banangkong ka ban ya kendu bat ngi rangkat ba school ki jing ke jungi kum hang ni po snong ki nam ta ke school bila kwan ai ban no senyang da kini kitien deng yo I ka jing I jengai jong pi ban yo pi don kata ka jing perkhat sngau sen elam na ka bata school ke jungi kejing kejungi PUI kata lawan ra ini kitien kabelong arban mo dari lada ide ibarit ane bakrau ibabon kendiaru dari ngina kaliang tong kasinong rangkat bat ka managing committee jong school ngina ai kublai somu ya pi ya kinong kit kam hapo ki unit baper ki area baper kamtam kerpang ya ka central budi barok kawai